Saungut ki khna yele ka jong ko All Meghalaya Muay Thai Association ki balaj benya shimanta ka third amateur Muay Thai championship ka bala pelong da ka sarkar jong jilla Manipur hapo ka Shanghai festival. Ha ka jing kran bat kinong thok kubor u president jong kini sinjuk yele ka uba Samuel Hasha ula pentip ba South League takma kila jom. Ushan bor kurba ula job ya ka takma ksiar ha ka saupusan hadu san pau kilo u kodor renja ula job ya ka takma ksiar ha ka saupusan hadu sapu pra kilo. U Royalson lapang ula job ya kata kemar rupa ha ka saupu pra hadu san puai kilo bad ula biang thaubri ula job ya kata kemar nong ha kan rupu pra hadu nyop puai kilo. Dengan ai kubli shibun kini ki kena jongi napo Meghalaya kepala shimbenta shirham hak te gasngi bat lala manwanra aru ya kane ka burom ka bakrau na ka benta ka jalla ka jongi kane kam ratio baka All Meghalaya Muay Thai Association ka wanra tang mentang hendrai la bunsin ya wanra ka medals na ka benta ka jalla ka jongi te kane ka long ka burom ka bakrau ya ka jalla Meghalaya ba chisen bangi lei hakino kino ki championship i klam wan kti sudah hendrai ni wanra ya ka burom na ka benta ka jalla ka jongi